dan ringi susun egen balai ki leben di doktor di RL nong lain apa kitip ba idonnya kata ka capacity ka quality ka ba lengba jong i ki donnya kata ka jinglong confidence ki jishani ki ba lengba doktor nong lain la ban ulong ya ta ka tin kasih bandung kan itu balai pat kimpa bet ya i ban syong hakasuki MP Raja Sabha balai pak kontes ben ya doktor nonglai napok ke selong parliamentary seat yang by election jong Lok Sabha balai na penketa ben ya ka bor jimut jemput khat kong ji ya ka bor jimut jemput khat ba ya ka bormet ke jong iru ke juga por ka jinglong temen balai ban peniat ben ya i na gawe ke sinong sa gawe ke sinong balai peniat ben ya i na gawe ka jaka sa gawe ke jaka ban on bas election haba maki kinong yalam kambaha ban yang i keba kipat ba ngitip balai kidang penon kampanye i balai mai bet i ya kata ka syuki MP Raja Sabha kani kedi kebenta keba nang penbitar sisu yo pat ba jong ka jaj benriu kaba mut bo pat ba jong ka selong parliamentary seat nang penkendit benriu sisu yo pat ba jong ka jaj benriu jong ka selong parliamentary seat kani kedi ka jing bakla ila ban ong kata ka mistake kabah bah bad misu sosna ipat bau perdok persnam jongi usah penon kam lane usah yus haki seng san pertai seng san himasima ka political party namar ba ka ai ka bangisau bitar bat ka ai ka bangisau ram ka long ba ujim sangma umdon kam menlekan bas election ujim sangma umdon kam menteri sistem la syong lupa ka syuki itip lupa ba ujim sangma unlong baju MP jong ka Raja Sabha bat ki penbit ya doktor nonglaj hana ba pinlong kandidat jong ka parti bania kun namta ka election MP dan samoy hana haka isu ban penjob ya kata kitin kasih haba maki kidon ya kata ka lenti baki la ban penyang ya doktor nonglai pemutau kertong jong ka MP Raja Sabha blai ki penyang ben ha kanika MP dan semua jong ka Lok Sabha dia kata ka dei ka benta ka bangikwa ban penpau le ni kwa ban persau bat ha juga por ngikwa ban ong ba lengba kan ni ka jingtmu ka dei tang ka jingtmu ban divide ban split ya kata ka jinglong kawai jing teli jong ka jat bro phi hakini kisli ya kata kisah khiru ka jing sha ba kumno kitbit ban penon kam ya kita ki social media hakini kisli ba tak itu ki news channel lani tak itu ki content creators ki lek ki snong hana bakadai ka sulnong west kadai ka sulnong snong nangta tangwa umdai ka sur jong kita ki nong tri lani ki ba dei sya ki pat ba no snong dei kadai ka sur jong ka parti hi nama bagi bami ha kata ki news lani ki kot kubor ki dei hi ki nong yalam jong kita ki political party ai kublai nam ta jong phi ba PS link do iba phila ju upload ki video ki ba don kam chicha limba ki channel ko jong phi kala yo jong ta chi bun te ngate matang don hang ne kper ban khuj ne ki ru hatam ki la long kum ne la he ki la long kum ne te tat shit kasngi wala mi sa upload te kawai ba PS nga sngo sa anut ma nga sngo sa anut ngam da shai ba ko ba PS kawai nga sngo sa anut kalong ba ngam su thu phi mut ban ong kum no namar ba chipang phi ong ba ban chu ai be ye doktor di al enong light da ka shuki ka basuk bat kawai ru phi ong ba balai ban pensitom ye I da ka ba le chang sharum shaneng mo la le ben le klemakor na kam tajong I kum uri temen rusan nga da sngo dei sha ya kata sngo dei sha shispa na ka shispa ko ba PS ling do te kawai kalong ba
ngam syai te pi sipang ngisngo kumba pi ai ke jing kersan na kam ta une riu rampa te sipang padeng ngisngo kumba pi beng penban yu une riu rampa ngam da syai ba ke sngo ba pinsa pila ban ai biang sakawi ka video mo pila ban upload biang sakawi ka video khanang ba pila ban penchai ba mo to hoj ba iba hoj ngaru ngasngo ya hap ya kata ngam dei unang kersan jong ka parti NPP ngam dei u nongkit kam jong ka NPP ngam don bentai bat ka NPP ten re ha ka bedei bat ka ne ka benta ka ba menta pa ding ngasngo sngo buram na kamta I doktor DRL nang lai kumba pi ong ma pi sispa na ka sispa ngas jur ban ong ba balai ban pen sitom ben ban le klem akor mo ban pencang serum seneng te nga sispa na ka sispa nga klem pej ya kata ka parti NPP ring pej I doktor DRL nang lai bat mentang ngala akut jemut bangan kersan ya I bangan ya kabut ko jonga I doktor DRL nang lai om dei tang kabut ko jonga badeki paralok ki jongaru mene percang kuno bane pencai ban aya kabut I doktor DRL nang lai ngoi haba tenre si menta pade imat ba pi klem kersan pi klem kersan imat I doktor DRL nang lai telada pi don si sya kata kejing sngokia met bat mensim tingoong ya pi ba PS deban syukuno ya ke NPP balai bangin pensitom langin penjob suk nengim penjob suk ngin pensitom ya I kasyong hapi bat hangaku ba PS ngatengan pendep hok ya ka jong ka benta ka jonga nda kebangan ai kebut ka jonga si doktor DRL nang lai te ngam tip sa pi le kumno yo la sep syukren rang tin wan ong wa pi sngo sen na kamta I doktor DRL nang lai no re ping tua pa de ban ai lat I ba in job suk yo la se pi ya le persya pen ban te la da kalong kumta kalong ba pi syukur dalade ya la de ko ba PS ndai tang ba pi syukur ki paj ba re pi syukur dalade ya la de ba dalade pi klam ai ke jing kersan pi klam kersan ya I te kumno ken ba ila ban job suk nalor ba ka NPP kala ai ke ni tiket plus sama pi ken plus sama pi ken ban kersan ban penjob suk ya I be inom tri sitom inom pen sitom than banda chang ha kamit ka yong ha salap kal er telada pidon sya kata kemen sim ba PS ke ba pim dei ba syukren tang ban la jan hao telada pidon sya kata ka jing sngo buram na kamta riu rang ba kalong ba pim dei ban keren ke ba kum kitu ki kentin kala dei ban ong ba yang nya kersan nya penjob suk la dei ban ya wer kenya ke bri jong new trap pej ma I kat ne ka kerta te yang nya kersan ke yang tang penjob suk kata